Ka seng Voice of the People Party mynnin ka sngi ka 12 tarik bnai Nohprah 2024 ka la ïoh ban pynithuh ïa ki kyrtong ki jong ka na East Khasi Hills District ki ban sa ïa aireng noh ha kane ka election MDC ka Khasi Hills Autonomous District Council ka ban sa long noh ha une u snem u ban sa wan. Ha kane ka sngi la ïadon bynta naduh u President Rangbah jong ka seng u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u Vice President jong ka seng, u MLA ka Mawlai, MLA ka Mawryngkneng, nalor kiwei pat ki rangbah bad ki nongtrei jong ka seng. U Bah Ardent ha kane ka sngi u ong ba kat shaba phai ruh ka don beit sa tang kata ka bamsap, phai sha ka DSC, MPSC, don sa kita beit ki political party kiba don kti lang, bad u ong hato ngi shah ne em ba kan sa long bad jia kumne shi kumne. Mawsynram constituency, Bah Rusivan Shangpliang. Sohra constituency, Bah John Wilson Thabah. Mylliem constituency, Kong Aiban Dublin Lyngdoh Nonglait. Laban Mawprem constituency, Bah Danny Langstieh. Nongthymmai constituency, Bah Winston Tony Lyngdoh. Mawphlang Diengiei, Bah Lancaster Marbaniang. Mawkhar Pynthorumkhrah, Bah Strong Pillar Kharjana. Jaïaw Mawprem constituency, Bah Denzel Renard Chen. Mawlai constituency, Bah Edison Kharumnuid. Nongspung Sohiong, Bah Banpyrkhat Nongrang. Bad Malki Laitumkhrah, Kong Deity Majaw. Kine ki long ki kyrtong kiba ka party ki la ibit ban pynïaleh ïa kane ka election MDC ka ban sa wan sha ka KHADC, ki ban dei na ka East Khasi Hills District. Te tang da kine ki ktien kiba khyndiat na ka liang jong nga, khublei shibun ïa phi paidbah kiba la wan sha kane ka jingïalang ha kane ka step. Khublei shibun. Constituency kiba mihkhmat ïa ka Shillong City. Ngam lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Haba u thah u rben mynne mynstep, ka mynsiem jong nga ka kmen, namar nga tip ba ka mariang kan syaid ha ka por ba ngin pynlong ïa ka jingïalang. Lada ka long kum ha kine ki sngi ha kaba ka lyer ka don, katno ka long ka jingkhriat. Hynrei mynta hapdeng ka jingsyaid ka jong ka sngi kumne, ngi ïoh ban ïashem bad phi ki paidbah kiba ïeit eh, kiba long ki nongkyrshan ki jong ka Voice of the People Party, ban pynithuh ha khmat jong phi bad ban wanrah ïa kine ki kyrtong kiba ka party ka la ibit. Ban pynithuh ïa lade, kine ki dei kita ki kyrtong kiba la ai ïa kata ka rai ka jong ki ba kin mih shakhmat ban shakri ïa u paidbah ha ki constituency kiba ki don, lyngba ka Voice of the People Party, bad kata ka nongrim kaba skhem, bad kata ka thong kaba ngi don, ïa kaba la pynpaw bad pynsngew da i Dr. Batskhem Myrboh, iba long u spokesperson jong ka party lane u nongai ktien jong ka party. Kam dei kaba suk ban shakri paidbah, ka long kaba eh. Nga sngew ngi dei ban ainguh ïa U Blei uba la pynkhih ïa ka mynsiem jong kine ki kyrtong kiba ngi la pynithuh ha khmat jong phi, ba kin mih shakhmat ban tyrwa ïa lade ba ngin ïa kit lyngkor lem ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ka jylla hi baroh kawei lyngba ka Voice of the People Party. Kiba la jied ruh ban pyndem ïa lade hapoh ka jingpynïaid jong ka party, ha ki nongrim jong ka party, kaba ngi tip shai ba ka VPP lane ka Voice of the People Party ka long sa tang ma ka ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew bad ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kan long ka sngi sah jingkynmaw. Ngi ju kren na ka por sha ka por ba ka Voice of the People Party ka dei kata ka seng saiñ pyrthei kaba kham pher na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Naduh ka sngi kaba ngi la seng, ngi khlem buhrieh ban ïathuh ïa ki paidbah ba ïeit ba ka Voice of the People Party is a party with a difference. Ka dei ka party kaba ïapher na kiwei pat. Ngi sngewtynnat ba ngi ïoh ban wan hangne biang sa shisien ban pyni ïa kata ka jingpher ka jong ngi kum ka party. Ngi don hangne i Doctor Kara Chen iba long, i Doctor Londoner Sohtun uba long u Secretary jong ka State Executive Committee, i Bah Heaving Kharpran iba long MLA jong ka Mawryngkneng, Bah Bright Starwell Marbaniang u MLA jong ka Mawlai, i Doctor Batskhem. Ngi don hangne ruh kine ki nongïalam jong ka party, naduh u Bah Marbud Dkhar uba long President jong ka Youth Wing, ngi don i Kong Philetus Syiem iba long ka President jong ka Women's Wing jong ka party, lem bad kiba bun lehse kine ki paralok ki jong ngi na Jaintia Hills, Bah Shanbor Rymbai uba long uwei na ki nongïalam jong ka party hapoh West Jaintia Hills, kiba wan ban ïasakhi lem ïa kane ka sngi kaba mynta. Nga shu kwah khyndiat ban phai dien ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Namar ngi sngew ka dei ka kamram jong ngi ban ïai pynkynmaw ïa ki paidbah na ka por sha ka por ïa ka nongrim balei ba ka Voice of the People Party ka mih kaei ka nongrim, bad ban ïai pynkynmaw ïa kaei kaba ngi la dep ban kren sha ki paidbah. Naduh ba ngi seng ïa kane ka party nga la dep ban ïathuh shai ba kan dei kata ka party kaba pher. Namar kata ka la dep ban pyni shibun kiei kiei kiba pher na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Ym ju don mano mano ki seng saiñ pyrthei kiban wan ai khublei ïa u paidbah hadien jong ka election. Ka Voice of the People Party ka la wan ai khublei ïa ki paidbah hadien jong ka MP election, hadien ba ki la jop hangne hapoh Smit, ym don kiwei pat ki party kiban leh ïa kata. Dei ne ym dei ne? Kata ka dei kawei ka jingïapher kaba ngi la pynpaw. Namar ngi ong ka dei ka party kaba pher. Ym pat don hi ruh haduh mynta ki party kiban wan pynithuh ha khmat u paidbah ïa kita ki kyrtong kiba ki la jied. Kane ruh ka dei sa kawei ka kam kaba pher kaba ka party ka la leh. Ngi ong ka party ka jong ngi kan ïaid ha kata ka rukom kaba pynïapher pat na kiwei. Namar ngi don ïa kata ka thong bad ngi don ïa kaei kaei ka jingthmu ban leh janai ïa ki kam haba ngi trei. Ngi la dep ban kren shai ba ka Voice of the People Party kan wanrah ïa kata ka rukom lane kata ka jingpyntyllun ïa ki kam ha ka rukom kaba pher na kiwei pat, lane kata ka political culture ba ngi ong ha ka ktien phareng. Kata ka political culture lane ka jingpyntyllun ïa ki kam, ka jingpynmlien ban pynïaid ïa ki kam kan pher. Ha kaba ngi la dep ban kren shai naduh ka sngi kaba nyngkong ba ka party ka long supreme, lane ka party ka long halor ïa kiei kiei baroh. U MP, u MLA, u MDC, u hap hapoh ka jingpynïaid jong ka party. Ka party kan pynïaid ïa ki kam. Treikam kaba ngi la buh lane kata ka constitution. Ngin ym trei umdum, ngin ym trei matlah, hynrei yn ïalam ïa ka jingtreikam ka jong ngi da kata ka riti treikam kaba ngi khot ka constitution. Dei namar kata ka daw don kiba sdang hadien ba la dep ka jingjied kyrtong jong ka party ha kane ka MDC election, don kiba sdang ban pynpaw, mo, ngi i, ki ong, kane te kam dei shuh phi ka Voice of the People Party. Kane kam dei shuh ka Voice of the People Party. Haba peit na kata ka rukom jied ïa kita ki kyrtong, lada ka dei shisha kata ka Voice of the People Party, ka sur jong u paidbah, ki la dei ban ïakren paidbah ban jied kyrtong. Ko ki paidbah, sngap bha, donkam ban pynkynmaw kaei kata ka Voice of the People Party. Balei ba ngi la jer kyrteng ïa kane ka party ka Voice of the People Party? Kaba mut ka jingthrang, ka jingsliang, ka jingangnud, ka sur ka jingïam ka jong u paidbah ba ngi la donkam ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Ka dei kata ka nongrim kaba ngi la seng, ba ngi la jer kyrteng. Bad ba ngi la jied ban ai kyrteng ka Voice of the People Party, kaba mut ngi ngin ïeng ba ngin ïa wanrah ïa kata ka jingthrang ka jong u paidbah bad jong ka jaitbynriew. Hynrei dei pat ma ngi keiñ ki nongïalam kiba u paidbah u la shaniah ban pyntyllun ïa ki kam. Hato ka lah mo ban ong tang namar ba ka kyrteng ka Voice of the People Party lane ka sur jong u paidbah ngin wan ïakren hangne ha Ïew Smit ban sei candidate na Nongkrem? Long sih mo kumta? Em. Phi shaniah ha ngi ki nongïalam, ngin pyntyllun ïa ki kam. Namar kam dei kaba suk khamtam ïa ka Voice of the People Party haba ngi jied ïa kine ki kyrtong. Namar ym dei ba ngi kren sarong. Ym dei ba ngi kren sarong. Ki bun eh kiba apply lane kiba pan tiket na ka Voice of the People Party. Ki don ki seng saiñ pyrthei haduh mynta ki bym pat don nong apply lane nong pan tiket. Hynrei ha ngi ki la bun. Te donkam ban bishar, donkam ban ïit, ban wad, ban lum jingtip. Kam dei ka kam kaba suk ba kane ka State Executive Committee ka hap ban leh, ko ki paidbah ba ïeit. Ngi hap ban leh janai. Namar balei? Kita ki long ki atiar jong ka party kiban lah ban ïatrei ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party, ryngkat bad ka party ban pynurlong keiñ ïa kata ka jingkwah jong u paidbah ba kan wan jingkiew ha ka ïoh ka kot, kan wan ka jingshngaiñ bad kan wan ka roi ka par. Ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam ba ngin leh janai. Namar kata ka daw wat nym shah ïalam bakla ha kito kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ba kam dei shuh ka Voice of the People Party lane ka sur jong u paidbah. Namar la shu leh hi tang kita ki nongïalam. Em, ka long kaei kaei ka jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla. Ngi donkam namar kata ka daw ban sngewthuh shai ba kum ka party ngi la dep ban kren naduh ka sngi nyngkong ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla. Lah ban don kiba pynthame ïa u paidbah ba ka jylla ka jong ngi ka bit ka biang. Don kiba pyrshang ban ong ba ka Voice of the People Party ka dei tang ka party kaba shu pynkulmar, shu pyrshah beit ïa kaei kaba ka sorkar ka leh lane ka thmu. Em, ngim shym la seng ïa kane ka party ban shu pyrshah beit. Hynrei ngin pyrshah ïa kaei kaba ktah ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla ka jong ngi. Nga ngeit baroh kiba don hangne kin ïa mynjur. 10 snem, 15 snem mynshuwa, kane ka ïew die jaiñ second hand ba ngi ong kam long haduh katne kumba ka long mynta. Ka ïew ha Police Bazar, ki dukan die jaiñ ha Police Bazar ki la nang rit, ki la nang duna ka die ka thied, katba ka ïew nongkyndong jong ngi kat shaba leit ka la nang kiew. Balei? Kane ka ïathuh shai ba kata ka jinghiar ka jong ngi ha ka ïoh ka kot. Bun na pdeng jong ngi ngim lah kot bor shuh ban leit thied ïa kito ki jaiñ rem napoh Police Bazar. Ngi hap ban leit sha ki nongkyndong ban jied katba lah ei na kine ki nongdie jaiñ second hand, lada ngi ïoh ki jaiñ kiba kham bha ba ngin ïoh ban ïaphong. Kata hi ka phalang ïa ka jinghiar arsut jong ka jylla ka jong ngi ha ka ïoh ka kot, ko ki paidbah. Hadien ba la mih pyrthei ka Voice of the People Party, phi, ynda ngi la jop khamtam ïa ka MP election, ka sorkar, kine ki seng baroh kiba don la ka sorkar, ki pyrshang, ki lad ki lynti kumno ban pynthame ïa u paidbah. Nangta ki don sa ki kyntien byrngem ruh. Nga mut ba kane ka MDC election te tharai kan kham kynjah mo, kan ym shongshit kumba shongshit ka MP election. Nga mut ba i Maduh jong ngi tharai la kham thanda. Tynreng i mat kan shongshit hi mat kane ka MDC. Namar ngi ba i Maduh ruh i dang i leh shongshit hi ha ka rukom kren. Bad kumjuh ruh i Madam Ampa mo. Kine ngi la sdang ban mih ban ai ki jingpynsngew ki jong ki, ki jingkynthoh. Lada kano kano ka party kaba synshar hapoh District Council Khlem ka jingkyrkhu jong ka NPP phin ym lah ban thaw pyrthei. Ngi long kumba ngi long mynta dei da ka jingkyrkhu ka jong U Blei ko ki paidbah baieit jong nga. Kam dei ka jingkyrkhu jong kano kano ka seng saiñ pyrthei. Kam dei ka jinglah ka jong ngi. Ngi shaniah, hynrei ngi hap ban ap ïa ka por bad ïa ka pali kaba ka Voice of the People Party kan synshar. Namar ba la shongshit prah palat ki paidbah. O ki khun samla, ki khun khynnah ki longkmie. Ka sorkar ka wad da ki buit kumno ban leh. Pynsngewbha noh ïa kine, ani ki mih kita ki tamasa mynta ka bnai. Haduh January, khlem tip shuh long skul, pynpep sa ka skul ruh. Namar balei? Ban pynbyrngia, ban pynmlien ïa ki samla lane ki paidbah. Hynrei nga nga sngewthuh khyndiat. Kam mut uto ba leit shad sha polo baroh un leit kyrshan NPP noh. Em. Don uba ïeit palat ïa u Bryan Adams. Kat kane ka lad. Ka wan ha ri lajong, da katba don ka pisa ngan khlong ban leit sah jingkynmaw. Ka dei tang ka jingleit ban sah jingkynmaw ban i markhmat ïa u Bryan Adams, ym dei ban leit kyrshan NPP. Ka dei kata ka khubor kaba nga kwah ban ong. Bad ruh kiei kine ki tamasa, kiei kine ki festival, kine ki tamasa, ki festival, ki dei tang ki painkiller. U dawai uban pynjah shipor ïa ka jingpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. U dawai uban pynklet shipor ïa ka jingduk jong ka ri. U dawai uban pynklet shipor ïa ka jingjlei jong ka bamsap. U dawai uban pynklet shipor ïa ka jingbym shong suk shong shngaiñ jong ka ri ka jong ngi. U dawai uban pynklet shipor ïa ka jingjlei jong u drugs ha kane ka ri ka jong ngi. Ko ki paidbah, la biang te u painkiller? Ka Voice of the People Party kan ym ai painkiller ïa ka jaitbynriew. Kan wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hangno kan tih tyllong ïa ki daw bah kiba long ka jingtroiñ ïa ka jylla ka jong ngi. Ba dei hangta ngin pynbiang, ngin pynbit ban pynlong pat ïa kane ka jylla ka jong ngi, ka jylla kaba khlaiñ ha ka ïoh ka kot. Don shibun ki ri ha ka pyrthei, ngan ong ïa phi, kiba ki kam tuh kam thiem kim don, kiba ka tieng ka smit kam don, ïaid ha kano kano ka por da ka jingshngaiñ. Hangne ha ngi mynta kaei ka jingjia? Don jingshngaiñ ha kine ki sngi ba ngin ïaid? Ko ki paidbah, namar ba ngi donkam ban pynkhubor. O, uta u Deputy Chief Minister la pyrshang ban leit kylleng kylleng ban ïaroh ban ong ba ki constituency lane ki paidbah ki hap ban jied hi ïa u MLA uba lah ban trei. Kane ka jingkren ka don ha ka ïa ka jingthew ban woh ïa ki MLA jong ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka message, kata ka dei ka khubor kaba u Deputy Chief Minister u thew sha ki paidbah ban ong ba ma ngi ki MLA jong ka Voice of the People Party ngi dei ki bym lah ban trei. Lada ïa ka jingroi, lada ïa ka roi ka par ha ka constituency lane ka jylla ka shong tang ha ka kti ki MLA, ka bha ba nai don sorkar, nai don minister. Ngin ïaryngkat bor lut baroh. Phi bat ha lade ka kyrdan minister, phi bat ha lade ka kyrdan Deputy Chief Minister, phi bat ha lade ka kyrdan Chief Minister, phi khñiot beiñ ïa ngi ki MLA jong ka Voice of the People Party. Phi khanglad ïa ka roi ka par ba kan wan. Phi mut ban thew ban pynkit pap ïa ngi. U paidbah un sa ïohi. Ynda ka Voice of the People Party ka synshar, la ka shong shisha ne em ha ki MLA lane ka shong ha ka sorkar ban wanrah ïa ka roi ka par, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ki sdang ban pynthame ïa u paidbah. O i madam, i ong kumno ïa u MLA jong ka Mawlai? Hana ba phim don ha ka tyllong. Ka mut aïu kata? Kam don shuh ka rain ka rem, ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor kaba ki don. Ki long minister ym dei tang namar ki constituency ba don ka NPP lane ka UDP lane kine kiba kyrshan ïa ki, ka sorkar ka dei ka jylla baroh kawei. Hynrei peit bha mynta phin i ki constituency ki jong ngi. Katno sien ngi leit tynruh sha ki department. Kat haduh kine ki sngi nga la ong ïa ki department ba lada ka long ha kane ka rukom, lada ma phi ki engineer, ki chief engineer, phim lah ban leh ïa ka kam kaba phi dei ban leh kum ka department, la donkam ban wind up noh, ban pynduh noh ïa ki department, ai un trei uto u minister napoh secretariat. Ko ki paidbah, namar kata ka daw kine ki dei kita ki buit, ki jingpyrshang ban pynthame, ban ong ba kan myntoi ïa u phin kyrshan ïa uto u VPP, um lah ban wanrah ka roi ka par. Hynrei ngin long kiba ïaishah. Ngin long kiba ïaishah. Ka dak ba ngin poi sha kata ka thang ba ngin ïoh hynñiewphew na ka shispah na ki nongkyrshan ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Na ka bynta kane ka MDC election ngin ïa pyrta eh daw, ngin ïa pyrta pynskhem ryngkat bad ngi ki nongïalam, bad ba kata ka jingpyrta kan ym kut haduh ba ngin ïoh ban kurup ïa ka bor synshar. Ngin ïa pyrta ryntih lang bad ngi ki nongïalam ha kane ka por ïa ka shap ka jong u Prah kaba ki paidbah ki ïeit eh ha kine ki sngi, bad ba yn ym don shuh ba lah ban weng na ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kumta lai sien. Lada kham sngewtynnat ngin ïa pyrta sa lai sien biang ruh na ka bynta ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi iwei pa iwei. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ïa ka kyrteng ka jong u Prah ba ki paidbah kin rhem mynsiem biang, kan khih biang ka mynsiem Prah, kan pluh biang ka mynsiem Prah kaba la jop ha kane ka MP election bad kiwei ki paralok kiba la kular ba ngin sa ïa kyrshan ïa phi ha ka MDC, kin ïa wan ban ïasnoh lang bad ngi ha kane ka MDC election, bad ngin nang ïa wer nangne shakhmat pat na ka bynta ka MLA election. Khlem shongthait ki nongkyrshan Prah kin trei nangne shakhmat. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Kham jam sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Nga kitbok, nga ai khublei. Ynda la heh ym lah shuh ban buhrieh, ki la ïa sngewbuit kumno ban pyllait ïa u na ka jingïap. Ki la thaw da ita i shang bad ki la leit ban pyntuid ban buh ïa kata ka shang ba la buh ïa u ha ka jaka ba la sum da ka khun syiem Pharaoh. Bad ka khun jong u syiem Pharaoh ka la i, la ithuh ba la i kata ka shang. Bad ynda la i ka la phah peit ïa kita ki shakri ki jong ka. O, ki la i pynban da u khyllung uba bhabriew lymphuid. Bad ka la kam trai u. Ka la ïoh ïa ki nongsumar da ka kmie ka jong u hi. Bad ka la aiti ban pynheh pynsan ïa u. Bad ka la ïaid kata ka por. U Moses u la heh ha ka ïing syiem. Bad lyngba ka jinghikai jong ka kmie la pyntip ba u um dei u Egypt, hynrei u dei u Israel. Kata ka la rung ha ka jinghikai, ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u Moses. Ynda u la heh u la san ha ka ïing syiem, u la dei ban shimti kum u nongsynshar hadien jong u syiem ynda u la khlad noh. Hynrei kaei kaba la jia? Une u Moses ynda u la rangbah bha ki ong, la ïathuh ba u la mih shabar ban peit ïa ki para ki jong u, kita ki para ki Hebru, ban peit kaei kaba jia. U la i da la ki jong ki khmat ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki para Hebru ki jong u. Bad jar ryngkat ha kawei ka sngi u la lap ba don u kynjah Egypt uba shoh beiñ ïa uwei u Hebru. Namar ba u tip ba u u dei u Hebru, la pynheh pynsan da ka jinghikai jong ka kmie ba um dei ban klet ba u dei u Hebru. Ka mynsiem ka la pluh bad u la i ïa kata ka jingshah lehbeiñ bad u la shoh ïa uta u Egypt ba u la pynïap ïa u. Kaei kaba jia hadien kata? Sa katto katne por u la mih biang, u la i ba ka don ka jingïakajia hapdeng ki khun Israel, ba u la leit ban sneng ïa ki. U ong em, kam dei ban long kumne, shipara ngi long kawei ka jaitbynriew. Pynban uwei na pdeng kita u ong, uei ba la thung ïa me ban long u nongsynshar jong ngi? Me mut ban pynïap noh ïa nga kumba me pynïap ïa uto u Egypt mynnin? Kata ka la pynlong ïa u Moses ba ban phet ïap noh sha ka ri Midian, ko ki paidbah. U Blei u la sei ïa u Moses ban pyllait ïa ki Israel na ka ri Egypt, hynrei la kyntait. La kyntait ïa u Moses da ki khun Israel. U la hap ban phet noh. Hynrei kaei kaba la jia? Namar ba U Blei u donkam, u don ka jingthmu ban pyndonkam ïa u Moses, u la wan pynphai biang ïa u hadien 40 snem ban pyllait ïa ki khun Israel. Bad da kata ka jingïaid lynti, kine ki khun Israel ki long kiba khñium bad ki bym sngewnguh. Don kawei ka khep kaba une u Moses lyngba ka hukum ka jong U Blei u la phah ha u Moses ban ong, jied 12 ngut na pdeng ki 12 jait ki khun Israel ban leit syntiat ïa katei ka ri Kanaan, ka ri kaba ngan ai ha phi ki khun Israel. La jied 12 ngut, bad na pdeng kita ki 12 ngut u don u Joshua bad u Kaleb. Ryngkat bad kita ki 10 ngut, la bthah ïa ki ba kin don aïu ha kata ka ri. Ka khyndew ka long kaba bha ne kaba sniew, kaba seisoh ne kaba lyngkhi, ki briew kiba shong hangta ki long kiba tlot ne kiba khlaiñ bor. Don dieng ne em ha kata ka ri? Nangta ki shong ha ki ïing kiba kumno, ki ïing jaiñ lane kita ki kut kiba skhem? Jia aïu ynda la wan phai kita ki 12 ngut? Jia aïu ynda la wan phai kita ki 12 ngut? U Kaleb bad u Joshua ki la ïathuh shisha ka long ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hooid, la i kita ki nongshong shnong ba kiba jrong ka rynïeng, kiba kham khlaiñ. Don pat 10 ngut kiba wanrah ïa ka khubor kaba sniew ïa u paidbah. O, ngin ym lah ban ïoh ïa katei ka ri. O, ka lah ba ngi ïap hangne ha ri khlaw ban ïa ba ngi leit shatai. Bad haba ka la don ka jingpyrshang ban pynsngewthuh na ka liang u Kaleb bad u Joshua, kine ki paidbah ki la byrngem ban lynthem maw ïa ki. Hangne ki la kyntait biang ïa u Moses. Namar la don kiba pynsniew, ki wanrah ïa ka khubor kaba sniew, ko ki paidbah. Kaei kaba nga kwah ban ring jingmut ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party bad ïa ka jaitbynriew ha kane ka por. Ngi la seng ïa kane ka party ym da kata ka jingsngewthuh ba ngin shaniah ha lade, hynrei ngi la seng ïa kane ka party da ka jingduwai, da ka jingshaniah ba U Blei un ym ïaroh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka mynsiem ka dohnud jong ngi ki nongïalam ka khuid ha khmat U Blei ba ngi kwah ban pynïoh ïa ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ko ki paidbah. Nga kwah ba u paidbah un ïohi hangne. Jia aïu, aïu ka nuksa, ka jinghikai kaba ngi ïoh lyngba kane ka khana? U Moses uba la dei ban shimti ïa ka khet syiem, hynrei u la ïehnoh ïa ka khet syiem ban shah shitom bad ki paidbah jong ka jaitbynriew Israel. Nga kwah ban ong ïa phi ko ki paidbah, kine ki nongïalam jong ngi hangne, Dr. Batskhem Myrboh, Dr. Kara Shen, Dr. Londona, lem bad kiba bun, ki lah ban im ïa ka jingim kaba suk ha ka kam kaba ki trei. Kim donkam ban shah shitom, kim dei ban shah kren beiñ ha u paidbah, hynrei ki mih shakhmat ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Te namar kata ka daw, hato ka jaitbynriew kan kyntait ïa ki? Hato ka jaitbynriew kan shah ïalam bakla da kita ki khubor kiba sniew? Namar kata, kane ka dei kaba nga kwah ban ring ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Bad nga kwah ruh ban kyntu ïa phi. Wat shah ïalam bakla ha ki khubor kiban pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party. Nga kwah ban ong ïa phi, wat artatien ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Lada phi artatien, un ym duh nong u Bah Ardent, un ym duh nong ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ba ngin ïakhun pyrshah ïa kine ki seng saiñ pyrthei kiba la synshar ïa ka jylla. La jan baroh ki ïadon bynta ha ka sorkar. Mynta la jan ka MDC election la sdang i drama sa na ka liang ka seng Congress. Bitar ka seng Congress ïa ki MDC ha District Council ba ki ïatrei lang bad ka NPP. Ynda la jan kut ka term ki dang khreh bitar. Ka pali ban shong thait kane la wan hana bitar ki nongïalam ka seng Congress. Kita ki MDC ki ong ba la bitar ka seng ngin hiar noh hana. Sa katno kin pynbiej ïa ngi u paidbah. Dei namar kata ka daw ka jingïakynduh kaba kum kane ka donkam ba ngin ïoh ban ïakren. Bad ha kane ka por shah ïa nga ba ngan ïathuh khana. Nga kwah ban ring ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi sha kane ka khana kaba nga kwah ban pynsngew. Bad kata ka khana ka long shaphang u Moses, uwei na ki nongïalam jong ka jaitbynriew Israel. Balei nga jied ban ïathuh ïa phi shaphang u Moses, ïa ka jingïaid lynti ka jong u bad ïa kata ka jaitbynriew Israel? Ka don ka jingïasyriem ha ngi ha kane ka por kaba mynta. Ïa u Moses, naduh ba la pun, U Blei u la buh ïa u ba un ïalam ïa ka jaitbynriew Israel, ban pyllait ïa kane ka jaitbynriew Israel na ka jingshah teh mraw ha ka ri Egypt. Bad kaei kaba la jia? Long ba la kha ïa u Moses ha ka por kaba u syiem Pharaoh u la pynmih ïa ka hukum ba dei ban pynïap lut ïa ki khun shynrang kiba la kha khun na ki kynthei Hebru. Namar ka la don ka jingsheptieng ïa ka jingbun paid jong ki khun Israel ha ka ri Egypt ha kata ka por. Bad la jia aïu haba la kha ïa u Moses? Ynda la i ba u dei u khun shynrang, ki la kwah ban buhrieh, namar lada ym buhrieh la hap ban pynïap noh. Bad u syiem u la ai ka hukum ïa kito ki nongpynkha khun kiba long ki kynthei, ba lada la kha khun shynrang dei ban ksih ïap noh. Hynrei la lyngngoh, balei ba kita ki nongpynkha khun kim leh kumta? Haba u syiem u la khot ïa ki, u la kylli, balei ba phi pynim ïa kine ki khun shynrang? Kita ki nongpynkha khun ki ong, ngin leh kumno? Kine ki kynthei Hebru ki long kiba koit kiba khiah, kat ban poi ma ngi ki nongpynkha ki la dep kha hi. Na kata ka daw ym shym la lah ban pynïap ïa kumba la thmu da uta u syiem lyngba ka hukum ka jong u. Bad ïa u Moses ruh, ba U Blei un da kyrshan bor ïa ngi, un ai ka jingstad ka jingshemphang, bad un ïalam ïa ngi ba ngin poi sha kata ka goal, ka thong kaba i Doctor Batskhem mynne i kren, ka thong ka jong ngi ka long ban wanrah jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Balei ngim lah ban wanrah ïa ka ïoh ka kot kaba bit ba biang? Balei ngim lah ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot? Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ngin wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Kumba ka long mynta, ngi la ïaid ruma kum bym don ki nongïalam. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ai khublei namar kata ïa phi baroh kiba la wan sha kane ka jingïalang kaba mynta. Bad nga don ruh ban ong ïa phi, to ngin ïa pynskhem biang ïa ka jingkut jingmut. Ai ba ma nga, uwei pa uwei, kawei pa kawei kiba wan ha kane ka jingïalang, ngan shim ba ka dei ka kamram ka jong nga ban pynthikna ba ka Voice of the People Party ka synshar hapoh KHADC, ka synshar hapoh JHADC, bad ngin ïaid nangne shakhmat da ka bor. Bad nga kwah ban ong ruh ïa kito kiba ïaroh ïa ka sorkar, kiba ong ba i Maduh i la dep kren lypa te, lada phim don bad ngi phin tyrkhong. Nga kwah ban ong ïa kiba kum kita, kumno phim sngewthuh ba ka pisa jong ka sorkar ka dei ka pisa jong u paidbah, kam dei jong ka seng NPP, kam dei jong u Conrad, kam dei ka jong u Maduh Prestone, ka dei ka jong u paidbah. Kumno phin ong ba phi don hok ban pyntyrkhong ïa kita ki bym don em? Ngi ong, lada ka Voice of the People Party ka wan ha ka bor hapoh KHADC, JHADC, ba lada ka sorkar ka khñiot da ka bor, ngin mih da u paidbah. Dei ne em dei ne? Ngin mih. Namar dei u paidbah ha ka ri synshar paidbah uba don ka bor ban weng bad uba don ka bor ban thung. Te lada ha kane ka kynti kaba mynta u paidbah ha ka ri Khasi Jaiñtia u la rai ban thung ïa ngi kum ki shakri, ki dei kiei kita ki NPP lane kita ki seng saiñ pyrthei ba kin pyrthen ïa ngi? Dei ne em dei paidbah? Namar kata ka daw ka jingïaleh mynta ka long hapdeng ar ki lynti, ka lynti kaba beit bad ka lynti kaba kynriang. Ka jingshai bad ka jingdum, ka jingsniew bad ka jingbha. Ngi jied ïa kaei kaei kaba beit kaba biang, ïa ka jingbha, bad ngin leit sha u paidbah ïa kito kiba dang don hapdeng ar ka jingmut, shano phin jied na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi? Phi kwah ka lawei kaba kumno? Pynrai Lada phim lah ban rai mynta, ngan ong ïa phi kam don pat da kawei ka por hadien kaba lah ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. To ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kum ka dak jong ka jingpynskhem sa shisien pat, to ngin ïeng ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin kham ïatur hangne ha khmat khyndiat khnang ba ki ktien hadien kiba wan sha kane ka jingïalang kin ïa tur lang shane shakhmat, wat ïeng sha kito ki jaka kiba paji ban pyni ba sa shisien u paidbah ha ka ri Khasi Jaiñtia un pynskhem ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar hangne hapoh KHADC bad kumjuh ruh hapoh JHADC. Nga da kyntu ïa kito ki khubor ba ai ka VPP te sngewtriem phi. Hana byrngem ban pynduh tiket te ka jingsngewkhor tu u Doktor Batskhem te. Hana byrngem. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Ka party ka khlem ong ban byrngem. Ka party ka khlem phah pynmih ban ong byrngem ka party ban pynduh tiket. Hynrei ka ong kumne, ka party ka rai ba kan tyngkai ha lade ïa kata ka bor ban weng ïa ka jinglong kyrtong jong uno uno na pdeng kita ki candidate kiba ngi la rai, lada ngi shem ba ka jingïaid lynti ka jong ki ha kine ki ar bnai tam ka la pyrshah ïa ka nongrim jong ka party. Ngi shu tyngkai ïa kata ka bor. Ym dei ban ong ba ngi byrngem. Em, ka kham por lehse kato ka jingkren. Balei ngin hap ban leh kumta? Namar ngi tip naduh ba mih ka VPP mar synsar ha ka MP election, o kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ïa shoh tlot lut. Balei ki shoh tlot? Ki ym long ïa kren me ka shu buaid prah beit u paidbah. Ai pisa ruh ym long. Ai kiad kan ïa dih ta ka vote te shu prah. Ai pisa kan ïa shim ka vote shu prah. Ïalam picnic kan ïa leit ka vote te shu prah. Na kata ka daw lada long to ngin ïa phah pan tiket noh da ki briew jong ngi phi. Ta ka daw ka don ka jingpyrshang, ngi tip bha lyngba ka intelligence ka jong ngi ba don ka jingpyrshang na kiwei ki seng saiñ pyrthei ban pan tiket na ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingpyrshang kaba ngi tip thikna. Ngi ruh ngi la ïaid husiar, hynrei ngim kam trai ba ngi biang lut 100 na ka 100. Ïoh ngi shu kum liat kum lait wei ar ba ngim i. Ngi buh da kata ka kyndon, lada ngi i mynta te weng beit. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw ngi hap ban pynap ïa kine ba ngi la ïa sngew ïa kata ka jingpyrshang. Ynda ngi sngewthuh ba uto uba ki phah, uba ki kham shaniah, um ïoh me ka ïa tip me u dei u briew jong ngi. Ka ïa start kane ka VPP. Ki leh kumno? To na ïaleh na ka seng, ïaleh independent noh. Khnang ba u paidbah un ym i ïa ka kyrteng seng, un i independent. Oh, kham lah independent hi ban ïa kine kiwei eh ki party. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ngi buh ïa kine kiei kiei ki jingphikir ha ka jingïaid lynti na ka bynta ba ngim kwah shuh ba hadien ka election, ynda la jop, wa, tang shiteng kynta la kita la poi dih sha ba u Conrad te la ïa kut tad ma ngi VPP. Ngi la leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Ngi shaniah ïa baroh kine ki kyrtong kiba ngi la jied. Ym dei tang kine, ïa baroh kine kiba ngi la jied ngi shaniah haduh mynta. Namar ngi la tohkit. Hynrei lada don kano kano kaba ïaid lait na ka jingtip ka jong ngi, lada ka sngewthuh ba kata ka ktah ïa ka party, ngim banse, ngi hap ban shim ïa kata ka rai kaba ngi la tyngkai kum ka party ha kine ki por ki bnai ki ban wan. Te namar kata ko ki paidbah, nga shu kwah ban ong ïa phi, jia katba jia, long katba long. Wat ai ba ka jingshaniah ka jong phi kan kynriah noh na ngi. Tad haduh ba ngin da kurup ïa ka bor, la ka long ha u snem 2028 lane ïoh ka long shuwa ïa kata. Nga lei nga da kwah, nga da khmih lynti. O nga ong sa lai snem kine ki nang pynngam shuh shuh ïa ka jylla ka jong ngi. Ki la pynmih ki policy kiba don ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Ki nongïalam jong ngi haba ïoh ïa ka jylla, ki pyrkhat ngin leh kumno ban ïada ïa kane ka jaitbynriew, ngin leh kumno ban pynneh ïa ka khyndew ka shap. Ki wanrah ïa kata ka aiñ ïadie thied khyndew kaba khanglad ïa u bym dei Khasi, ïa u bym dei u trai muluk trai jaka ha kane ka jylla ba un ïoh lad ban thied khyndew. Bad kata ka dei ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Ban khang ïa u bym dei Khasi lane bym dei trai jaka jylla kane ba un ïoh thied khyndew. Kane ka sorkar ka tip Ba ka don ka aiñ ym lah ban thied khyndew ki khlad jait. Ki leh kumno, ki wanrah da kata ka investment policy. Ba lyngba kata ka investment policy kaba kin khot ïa kita ki investor na bar ban ai jaka ïa ki da ka sorkar. Ym dei tang kata. Namar ba ki don ha ka bor, ki tip ïa ki scheme kiba pher bapher kiba wan napoh Delhi. Bun kam thied jaka da ki agent sorkar ha kine ki sngi kiba mynta. Sa tang 15-20 snem lada kane ka MDA ka synshar, ngan ong ïa phi, u paidbah uba ju ïoh ïa ka jaka raid ban shna ïing ban pyndonkam un ym ïoh shuh ko ki paidbah. Bad kan don ka jingkyrduh jaka kaba shyrkhei ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Namar yn thied lut ïa kita ki jaka raid baroh da kita ki agent jong ka sorkar. Bad kita ki agent sorkar kin sa die kylla ïa ka jaka sha ka sorkar, bad ka sorkar kan sa ai katba mon ïa kita ki investor kiba wan nabar. Ka party kan ïeng ban pyrshah ïa kane. Ngin ym ailad da lei lei ruh em ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ko ki paidbah, kum ki nongïalam jong ka party, ngi khia, ngi syier hateng hateng. Ïoh u paidbah u shah ïalam bakla. Ïoh u paidbah u ngat noh ha kata ka khubor sniew pyrshah ïa ka party. Ngan ïai kyntu biang ïa phi. Lada phi sngew syier ïa ngi, wat ïeng pyrshah ïa ngi. Duwai na ka bynta jong ngi ba U Blei un pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Phai sha U Blei lada don ka jingbakla ha ka rukom ïohi ka jong phi, ba U Blei un kren ïa ngi ki nongïalam ba ngin ym bakla. Kata ka dei ka lynti ba phi dei ban jied, ym dei ban pynstet noh, ban rai noh ba ngam treh prah shuh nangne shakhmat. Bad ngim dei ruh ban liat ha kine ki jingpyrshang jong kiwei pat ki nongkyrshan jong kiwei ki party ban leh mynleh ïa lade kum ki prah. Nga la kyrshan prah, katto nga la kdang khlem kyrshan pat. Khnang ba ma ngi uba kyrshan prah ngin ong ani peit sih uto ruh uba kyrshan u la thait em. Haduh mynta nga tip shai. Hooid, ka lah ban don ka jingnoh mynsiem haba i kaei kaei ki khubor kiba long pyrshah ïa ka seng, hynrei nga tip shai haduh mynta ym pat don ba kynriah na u prah. Ki paidbah ki dang skhem. Nga ngeit ba ngin mih nangne. Ngi sdang ïa kane ka campaign, ngi sdang ïa kane ka jingïalap ban pynithuh ïa ki kyrtong. Ngin ym duhnong Bah Bright, kin ym duhnong kine ki rangbah kiba don hangne. Kynmaw, ngan ong ïa phi, kam don da kawei pat ka lynti ka ban pyllait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka jingduk, na ka bamsap, na ka jingshah lehbeiñ. Ngi la ju kren na ka por sha ka por ba kam don kaei kaei kaba hok ha kane ka jylla ka jong ngi, ha ka thung kam thung jam, ha ki DSC la pyndap da ki briew jong ki political party. Aïu dang mih khubor shen mynta, MPSC ka la jia biang. Kiba pass hok ki shah pynfail, kiba fail ki pass. Hato ngin shah ïa kiba kum kine? Namar kata ka Voice of the People Party kan hap ban ïeng, ban ïeng pyrshah ïa ka sorkar. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata shibun ki khubor sniew kin wan ha ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong ka long ban maham ïa ki paidbah, lada ngi bakla, kynmaw kaei kaban jia. Baroh ki khun Israel kiba mih na ka ri Egypt, namar ka jinglong ka jong ki, namar ka jingbym shaniah ka jong ki ïa u Moses, ym don uwei ruh uba ïoh ban leit sha shiliang jong ka ri Kanaan, ko ki paidbah ba ïeit. Kynmaw lada ngi ngi bakla, ka dei ka pateng kaba ngi im mynta kan ym lah ban ïohi ïa ka jingkylla, ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata ka daw nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Wat nym ailad, wat nym phai sha ka diang, wat nym phai sha ka mon, pynskhem beit ha kata ka jingmut, long katba long, jia katba jia. Ngin ïaid shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ma ngi ki nongïalam, ngi la ju ong, nga la ju ong ïa kane bun sien. Lada ngam ïoh ïa ka jingkyrshan ka jong u paidbah, nga kloi ban shong noh wat mynta ruh. Te namar kata ka daw, lada ma phi ki paidbah phi dang ai ka jingkyrshan, phin dang ïai shaniah, nga kwah ban ïohi ba ki kti ki jong phi kin rah shajrong ba ngin bteng kum ki nongïalam, ba ngin ïaid lynti. Nga kwah ba kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka sur kin rah ïa ki kti ban pyni ba em kum ki paidbah ngi dang shaniah. Kane ka dei ka jingpynthymmai pat ïa ka jingkut jingmut jong u paidbah ban ai ïa ka jingkyrshan. Namar kata da wat ai ba kiei kiei ki jingjia ha ka jingïaid lynti jong ka party, lada phi i lane don ba pynsngewthuh bakla, o peit mynta ka party jong phi la ïa pait, em. Nga kwah ban kren shai ba ka Voice of the People Party ka long kawei, kam don jingïapait. Kam don jingïapait. Ngi long kawei naduh ba la seng ïa ka. Hynrei nga ngeit phi sngewthuh hi, don ba phone ïa nga ha kine ki sngi ba ong, Bah Ardent, balei kumto ka party mynta? Namar la don kiba pynsngewthuh bakla sha ka diang bad sha ka mon. Nga ong balei, jia aïu? Ïa ong tip sih ki khubor. Nga ong em, nga ong phi don katno ngut shipara? Nga ong san ngut bah. Phim ju dom re. Shu dom phi shu thad shabar. Em, phim ju thad re shabar. Kano kano ka ïing ka sem, kano kano ka komiti shnong, kano kano ka seng, kam lah lait na ka jingbym hun lehse hapdeng ki katto katne ki dkhot. Hynrei ngi burom ïa ka rai jong ka party. Ka party ka ïaid shakhmat. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, kam don kano kano kaei kaei ka jingshongpher. Ngin ïaid beit shakhmat. Ngin ïakynduh ïa ki jingeh. Katba nang mih ki sngi, ngi tip katba ka party ka nang khlaiñ, kata ki jingeh ki nang wan. Ka dei ne ym dei ne? Ym lah ban lait. Namar kata, o ki la mih, mo, ka party ka la leh janai, ngan ong ïa phi. Ka party ka khlem leh shongshit. Namar ba ngi khlaiñ ngi leh shongshit, em. Ngi sngewthuh ba ngi la khlaiñ, ngi sngewthuh ba ngin dang khlaiñ nangne shakhmat. Ngi la leh phikir bha. O, haba ka lyer jong u prah ka la beh kylleng kylleng, ka jingwan jong ki riew rangbah, ki riew paw khmut, ki riew paw khmat sha ngi ruh kaba shyrkhei ko ki paidbah. O, ngi la ïohi kata ka jingwan ban rung sha ka party. Ka Voice of the People Party, lait na u paidbah nongkyrshan. O, ngi da ïatai, ngi da ïakren hashwa ban pdiang dkhot ïa ki riew paw khmat, ngan ong ïa phi. Bad ngi ju ong hi ruh, balei phi kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party? Kaei ka daw? Kaei ka nongrim? Lada ka jingwan ka jong phi ka long ba phi thew beit ban ïoh tiket na bynta ka MDC election, lane na bynta ka MLA election, lane na bynta ka MP election, wat nym wan rung bad ngi. Kata ka dei kaba ngi kren shai. Ngi la dep kren te naduh ba sdang. Ngi la dep ong te wat wan pynïasoh, ngim treh lada phi wan tang ban ïoh tiket. Hynrei em phi, ngi wan namar ba ngi peit dei sa tang ka VPP kaba lah shisha. Dei sa tang ka VPP kaba lah. Te haba phi la ong kumta, dei sa tang ka VPP bad ka nongrim jong ka VPP ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla, te ngi pdiang sngewbha kein ma ngi ruh kum ka party ba phin pynïasoh. O don te, ynda ki la pynïasoh bad ka party, ani ba ki bud beit ha syndah sbak jong ngi ki nongïalam kat shaba leit. O ka jingishitrhem. Haduh ba ma ngi ki nongïalam ngim banse shuh, ïoh u paidbah u sngewthuh bakla, hap ban kren noh da kumne hapdeng u paidbah, hap ban ong ïa u paidbah, ko paidbah ba ïeit, wat nym sngewthuh bakla. Kam mut tang ba phi i ba u don beit ha syndah jong ngi un ïoh tiket beit. Namar ngi la sngewthuh mat kata ka dei ka jingthmu jong ki. Ynda ki la sngewthuh ba kata ka jingïoh tiket lehse kam poi shano shano. Ynda ki la ïaid bad ngi katto katne por, ki mih noh na ka party, ki leit sha u paidbah pat mynta ban ong nga la don bad u Bah Ardent ha syndah jong u. Hynñiew bnai nga la i lut ïa u Bah Ardent. O, um long u Bah Ardent. U Bah Ardent um shah ban leh bha ïa kiba duk. Nga kwah palat ban leh isynei ïa kiba duk. U Bah Ardent u khang. Te don ki paidbah ki ong kumta sha u Bah Ardent. Don kiba la thap ngeit. Hynrei ynda ki la ïakynduh ïa nga, nga ong, ngi ngim ju khang ban leh bha ïa kiba duk.